Kasinjuk kirang ba Shillong jong ki khatway tali ki Shillong jong kathan Mawkaton West Khasi Hills District ringkat ka jingetre lang u contractor kila shim ya karai ban Khang Iaid ya barok ki kali na Jingkieng Mawkaton ka bapenya so ya ka surok nong ka sen kenro na duk kalai terik gulber haduk ka khatneu terik gulber badang maramot ya ka Khuborjylla ki thu bakani ka Jingkieng kalator pat ka bu jingmai ki kali ban ya lingba jong ka tat haduk ban dedap lut ki kam ban maramot ya ka